Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ki noilam shnong jongka umran parila. Ki bakan thup yu rangba shnong uba penchangan marbanyang bat u asistan rangba shnong uba don kam lang kharkrang. Lembat ki noilam jongka Nyautrap Integrated Territorial Council hapok jihalam juk presiden uba ban kharnayor ki la lejurip ika building jongka Maternal and Child Health Hospital balashna ka shnong umran parila hadien bo MLA berem ka umsning u Dr. Celestine Lingdo. Ula penpau dang shen ya ka jingkwa ban pleno ya ka ni ka jaka ajing sumar. Nakaliang jong keseng baka dor basnong. Kila penpau ba ompat idon jingkermen ban pleno ya ka ni ka jaka ajing sumar. Namar kidang don shibun kijing duna la kalong hakaliang kasurong ha ka batung ya kinong trei bat kiwe kijing dan kam. Ngi hanek por ni wan hanek caka bangin wan banyawan pe di kaneka hospital nakaliang jongi kesnong pan nakaliang di sini di steng te ngilaya pe bnya ba te nisem ba nakaliang kasurok ro kampan dai kopi ba ong ban pli kata hospital kantam ikti kotar sewa nilai wat penta watang ban rung ban lek ro nilai ke haga jing yak milang jong inta kadang don sibun ni jing duna ke ban ong ba ban pli no impat da ikop i bakan pli no e bakin pli ni ne hospital ini ai kublei doktor Seltin untuk bayilah warakat kane hakane ga sinong ba burom ngi aklei ndai kajing kwa jungi na kaliang ka sinong pan haba lamut ban pli ngi kwa ba kan biang lu nadong sedong sunbla pli ide ban yo no ban pendon kam nadu ide ban biang nadu dokter ngi staff iji don kam ne hospital buat kasurok ru kade ban biang du kotar te ban pli tan komne te kemut ban watang ban lech ngi kotar empat lain te benwan te no surobak sanero kalirit ta istem te empat ibiang ba pli kene Ngro kumjo adin ka jing ya jurip lang jungi bat ki nungkit kam snong ne habe de baka MCH halo ke jing kwa jong Dr. Bom mo di MLA berim kumbala ong ya stan rumah snong ba lakwa ban pli no e kene ko hostel bat kerpat ro ka sarkar ban simkhia ban pli no e kene Doi hadin bang Iwan jurip hangne iba dap sibun ki jingduna hadong mo ading pai hadong pai ni i kene penting kelada pura ndre wat iki tiki kuatar kelada pura ndre ke jing hi kalong o kasurop nang kata kidon ka finishing kum di pelau ki aero wat kalai bang i hangne dang sulet temporary tingi i bun sibun ki jingduna mo ka ba ong ban pli ane ke jing kwa ndre bang i persya ndre ya mentahi ka jing temu jing kalong ba ya mentahi umpot dan jingmut hang ro ba ong ban plino ya kan jing ya kan MCH hang po umran parila ka ga jingmut jungi hi kalong ba kum lo yong nai rumah snong ba penbiang sa nadu utrnia hadu kinong ai injek mo don tong tria
mata unong anjek rumdan doktor rumdan temu kasem jing ma kasem jing haban dei ban suman pai ke don oksigen plan nang generator keladon andre ban ong tang baladon kine ban pli no yaka kan long hi jing pli tang na mata garu sudah klem jing mentoy jong pajba te na mata jing mentoy hi jong pajba i ketu ya ke sarkar bahkan simkia kala kadiai kenang bagini ki jing tei mo apo ka them riboy jongi khamtam ya ke hospital MCH kanom long kaya jingdu ya kinong sok snong jong kari boy namanta ke jing mentoy ni kerpat ke sarkar bahkan simkia bat pen koloi habai dei bat ke jing thungkam thungjam habai dei bat ke jing don kam ke surok habai dei bat kalai bat ni don kalai re hadum ta ke dikson podiu bat barok ki jing don kam haba ong ban pli full dress hadu snyuru dei ban style kamut ba hangta kamut internet king mo internet ban yo ban peli ban penun kam sebenarnya ka haga sni bapli ban ong ban supli tanggaru sudah hi nagalian jongi ya mentahi harangkat ba gador barsnong hi ini ya railang ini simlang bat karai bat pai ba ro ban ong ban peli hakini kipor balajan election kan long hi tang gajing peli gajing mentoy election jongno re jongno te ni penpau jing bersa lese kampot don jing mut lese ka sarkar bakan peli ya ka Henry ke jing pensungau jongi ka long ba ni kentu ba wan nom le kai ya ke ba upai ba mustanan te ban mentoy lang hi kumangil ong ba penbit penbiang lut nadu ki doktor hadu ki staff ki berit namar ka don ko wi agreement ru rengkat ba kador bosnong ke balayete habe de ke yo kam yo jam te hakati ki agreement ka kum gai idon ki sakhi hangaru ka kum gaji te pai ka don gata gaji te habe de ke yo kam yo jam te kata gaji kadi ka hok juki kahok jong kane kador bosnong hane kahok juki ni kena samak snong hane namar bale ya ka jakala ai lai bat kane bat katai styro bat ki kwataro kajika ko bala he ba tela kidon hok hi bagi kun samlai jong kane ka snong ba kin yo kam yo jam kat kum kata ka jing yete kular ko jengki te kine ki bangi kwa ban pensngau sya ka sarkar ba sobha simkhia namanta banwara ekane ka jing ya kane ka jaka sumar hapo kane ka them ka jungi kan long ka bamantoy lang namanta jong pajba om tang namanta ka jing mentoy ban pli ya ka tangkum ka sudah ka jing mentoy election jongno re jongno te kata ka jing kerpan jungi sya ka sarkar